Khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program. Bad ha kane ka sngi, i Pastor Kram i don biang ha kane ka studio ban ïakren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Bad khublei Pastor sa shisien ïa kane ka por kaba kordor ka jong phi. Ngin ïakren ïa kane ka subject, ka jingtheh noh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ka jingtheh noh ïa U Mynsiem Bakhuid. Pastor, sngewbha ban ïathuh phi ïa kata ka jingjia. Ngi ainguh ïa U Trai, ngi ïoh ban ïa wan lang biang kumne ban ïakren ïa ka ktien ka jong U Trai, ka mynsiem ka pluh ka rhem ba ngi ïakren ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad kaba ka ktien jong U Blei ka dei kaba im, ka ktien jong U Blei ka long ka ding, bad ka don ka ding ka jong U Blei, wat mynta kumne kan rhem ka ding ka jong U Trai ha ka jingim jong phi, bad pynkhreh lypa ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong phi, bad ngi ïakren ïa ka jingtheh noh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïa kaba ngi la ïakren, ba ïa ïakren Joel u la ïathuh lypa, u ong kan jia ha kata ba ngan theh noh na U Mynsiem jong nga halor ka doh baroh. Kata ka jingïathuh lypa jong Joel ïa ka jingplan ka jingthmu jong U Blei, ka jingtheh noh ka jong U Blei ïa U Mynsiem Bakhuid halor ka doh baroh. Bad kane ka la jia ha ka sngi Pentekost, ka la sdang hadien ba la hiar U Mynsiem Bakhuid ha ka sngi Pentekost, ki paidbah Israel, ki Jiw ki don na kylleng ki jaka jong kata ka pdeng pyrthei, ki la wan lang sha Jerusalem ha kata ka jingkhawai niam jong ki taïew lane ka jingkhawai niam Pentekost lane ka jingkhawai niam jong ka jingot, ki la wan lang sha Jerusalem. Ba ki don ha Jerusalem kyndit kynsan ha kata ka kamra kaba haneng, kaba jong U Mynsiem Bakhuid u la hiar ha ka kamra kaba haneng, ba la pynkup ïa ki synran ki apostol da ka bor U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, la paw ha ka khlieh jong ki thylliej ding kiba pait pynat, ong ka ktien ka jong U Trai. Te ki khun shynrang jong phi bad ki khun kynthei jong phi kin ïathuh lypa. Bad ki samla jong phi kin ïohi jingithuhpaw. Bad ki tymmen jong phi ruh kin phohsniew ïa ka jingphohsniew. Bad halor ki shakri jong nga, shynrang bad kynthei, ym don pud shuh, shakri jong nga shynrang bad kynthei. Ym tang ki khun ki kti, ym tang ki tymmen, bad ki shakri ka jong U Blei, shynrang bad kynthei, ha kata ka sngi ngan theh noh na U Mynsiem jong nga, bad kin ïathuh lypa, ong ka ktien jong U Blei. Kane ka dei ka aïom ka ïa pastor kaba la ïathuh lypa da u Joel, bad la sdang ha ka sngi Pentekost ïa kata ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid ha ka kamra ba haneng ha ka nongbah Jerusalem, bad la dang ïai theh ïa U Mynsiem Bakhuid ha kylleng ki jaka jong ka pyrthei. Praise the Lord. Amen. Pastor, kumno kane ka jingtheh noh ka jong U Mynsiem Bakhuid? Ngi ïakren na kitab Joel, Joel ha ka lynnong ba 2 jong Joel ngin ïa pule ïa ka. Ha ka lynnong ba 2 jong ka kitab Joel ngin pule, ka ong ka ktien jong U Blei kumne. Joel lynnong ba 2, ka don ka jingkhot nyngkong, Pastor. Kumno ka jia? Sha ban jia kano kano ka jingtrei ka jong U Blei. Ka jingtrei Mynsiem Bakhuid kam shu jia ryngkat kyndit kynsan kumto. Ka Baibl ka ong ha kane ka kitab Joel, kan jia ruh hadien jong kata, kaei kata kaba u kren Joel. Namar shuwa jong kata, Pastor, ka don ka jingkhot ka jong U Blei. Sngap ha kitab Joel, ki ri pule Baibl, ka kitab Joel ka ïathuh ïa ka jingpynjot ïa ka ri da ki puit khlam. Ba kine ki puit khlam kaba dei ka dur ïa ka jingpynjot ïa ka ri Israel, ki nongshun Israel kiba wan hiar thma ïa ka ri. Ki paid ïapom, ki wan hiar thma ïa ka ri Israel. Bad hapdeng jong kata ka por U Blei u ong, Joel lynnong ba 2, khat 12 ter ter. La kumta ruh kumba wat hapdeng jong kata ka por, wat mynta hi, ong U Trai, phai sha nga da ka dohnud baroh, bad da ka jingshah jingit, bad da kaba ïam, bad da kaba ïam sngewsih, kat la ka dohnud, ym la ka jaiñkup, phai sha U Trai U Blei jong phi. Naba u long uba aiei, uba isynei lem, uba suki ban bitar, uba kynrei jingisynei, bad uba kylla kaba mut na ka jingpynsniew. Nga ainguh ïa U Blei ba U Blei jong ngi u dei U Blei bym ju kylla kaba mut. Hangne ki jia, u ong lada ki briew ki ïam, ki duwai, ki shah jingit, ki kat dohnud, ki phla, ki pan ma na U Blei, u kylla ba mut na ka jingpynsniew. Kaei ka jingsniew kaba ap ha ka ri ka por jong Joel? Ki don ka jinghiar thma ki nongshun. Ka don ka jinghiar thma ki nongshun. Bad hadien kata, ka khot ba khyndai, ki ïa rynsied halor ka nongbah, ki ïa mareh halor ka kynroh. Ong ka Baibl kine ki rung sha shnong ka thaw. Ka Baibl ka ong, khot ba 11, U Trai u la pynmih ïa la ka ktien ha khmat u paid ïapom. Naba u paid u khraw eh, naba uba khlaiñ uba pyndep ïa ka ktien. Bad U Blei u khot sha ka jingduwai shah jingit, sha ka jingïam, sha ka jingkylla mut ïa u paidlang Israel. Bad hadien jong kata u ong U Trai kumno? Bad U Blei un jubab, ynda kumta U Trai u la sngewskuiñ ïa la ka ri, ong ka Baibl. Ka dkhot kaba 18. U la sngewskuiñ, sngewieit ïa ka ri, ong ka Baibl. U ong ngan pynkynriah noh sha jngai na phi ïa u paid ïapom. Ngan pynkynriah noh, phi la khraw, phi la ïam, nga sngewskuiñ ïa ka ri, nga sngewieit ïa ka ri mynta. Ngan ym ïada, ngan pynkynriah ïa u paid ïapom. Dkhot 23, ïa sngewbha phi ki khun ka Sion. Leh kmen ha U Trai U Blei jong phi. Naba un ai phi u slap ba shuwa ha ka jingthung ba biang, u slap ha phi. U slap ba shuwa ba khatduh, u slap ba nai ba nyngkong, ka ktien U Trai. Bad nangta dkhot dkhot 28 kan jia hadien kata. Amen. Hadien jong kata shuh ngan theh ïa u Mynsiem ha la ka baroh. Hadien jong ka jingduwai, hadien jong ka jingkylla mut, hadien jong ka jingïam jong ki khun jong u paidlang syrwa ngan theh ïa la u Mynsiem Bakhuid halor ka doh baroh. Ka jia shisha ha ka ri Israel ha kato ka por ruh ka don ka jingshisha ka sorkar Rom, pastor. Ka don ka jingshah banbeiñ, ka don ka paid ïa pom wan hiar thngai ka ri Israel. Ka don ka jingshah banbeiñ, ka jingshah pynjynjar. Bad ki apostol ki don ka kamra bad ki duwai ki shah jingit. Bad hadien jong kata ka jingduwai shah jingit, ong ka ktien jong U Trai, u Mynsiem Bakhuid u hiar ha ka kamra kaba haneng. Haleluya. Buk ïa u Mynsiem. Buk. Haleluya. Bad kata ka jia namar kane ka jingkhat ka jong ki, ym ïa ka jaiñ hynrei ïa ka dohnud ka jong ki, ki la ïam. Leh bad ka dei shisha, pastor, hato ka dei ïa ngi ban leh kumta? Ka dei, ka dei palat. Ka dei palat ïa ngi ba ngin wan sha U Trai. Ngi dei kren ha ki por ba leit noh, pastor, ha kane ka Fortinet. Kaei kaba ngi donkam mynta ban leh? Ka jingkhot sha ka jingduwai, kaba ngi dei kren. Kaba ngi donkam ïa ka dei ka jingkhot jong U Blei sha ka jingduwai. Ai nguh ïa U Blei mynta ki don sha ki briew kiba respond, kiba shahshkor ka jingkhot sha ka jingduwai. Praise the Lord. Ki don ki rympei ïing kaba, ka don ki rympei ïing, ai nguh ïa U Blei, lada shu peit ïa ka program. Kata ka rympei ïing ngam tip katno snem mynta ki la don. Ki don ki longkmie nangta ba ki rangbah ha kata ka ïing. Kita la dep bli buh skul khun, ki la dep ki kam ki jam jong ki baroh, ki la ïalum lang. Bad mynta 9 baje shaneng ki ju don jingduwai ha kata ka ïing. Ki duwai ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Amen. Ki duwai ka jingtrei bad jong U Trai. Nangta ki don ki briew dang step ki la leit sha ka jaka duwai. Ki duwai ha khmat jong U Trai. Nangta don kiba duwai miet. Haleluya. Amen. Don kiba shahshkor ka jingkhot sha ka jingduwai shah jingit. Ki rung sha ka jingduwai shah jingit. Haleluya. Ka don ka jingkhot ka jong U Blei ha ka ri jong ki briew sha ka jingduwai. Don ban ki longkmie dang step la leit duwai shi mane. Don ki rangbah ki dei ban duwai. Bad nga kwah ban ong, nga ju ong ïa ka ktien, ka jingduwai kam dei te ka kam jong ki longkmie. Ka dei. Don ki nongïalam balang Khristan, khat ba ka jingduwai ki tang ki kynthei. Hynrei nga, u Paul u ong kumne, shithi ba u Paul Timothy. Namar u ong, nga kwah ba ki rangbah kin duwai. Ki ma pastor. Namar ka naduh nga kwah ba ki rangbah kin duwai ha ki jaka baroh. Ka mut naduh mynta mynshuwa ki smat beit tang ki kynthei. Bad ïa pynshlur tang ki kynthei. Kata, kata. Hynrei u Paul u ong, nga kwah ba ki rangbah kin duwai ha ki jaka baroh. Ki ma da shithi jong u Paul sha Timothy. Nga kwah ba ki rangbah kin duwai, tang da pule ba ki dei sngew ki rangbah. Phi ruh ki longkmie da ïa khñiat da ki rangbah ki da duwai. Ngi da pule ïa ka ktien jong U Trai ka ong kumne. U Paul thoh shithi sha u Timothy, u ong ïa ka ktien, u khot ïa ka ban pynlong ka jingduwai. Ai ka jingïasaid, namar ka ri ka jaitbynriew, namar ka ri, dkhot ba 8. Shithi ba kong Timothy 2:8. Nga kwah namar kata ïa ki rangbah ban duwai ha ki jaka baroh. Da kaba rah ïa ki kti kiba khuid. Duwai da kaba rah ïa ki kti kum ka dak jong ka jingaiti lut ha U Blei, ka jingsurrender ha U Blei, ka jingpyndem lut ha U Blei. Kwah ba ki rangbah kin duwai ha ki jaka baroh. Praise the Lord. Lada ki rangbah kin ïa shaphrang shakhmat ban ïalam ïa ka jingduwai. Amen. Dei hangta kan wan ka jingtheh noh ka jong U Blei ïa U Mynsiem Bakhuid ha la ka doh. Amen. Ma pastor, haba ngi duwai, ka don beit ka jingmih. Ka don ka jingmih. Ka don ka result. Kaei pastor kata ka result ha ka jingtheh noh ïa U Mynsiem Bakhuid? Ma phi ong phi ka don haba ka jingduwai ka don result, ka jingduwai ka shem ka dei kum shabi pastor. Shabi ba la wan plie ka jingkhang. Amen. U Isaïah 64 shi i khot ong, ba mynta ka dei ka bneng ba mynta hiar. Ba ki lum ki um kumba thing ïa khmat. Oh, praise the Lord. Ban pyntip ïa ka kyrteng ka jong me ha ka nongïaleh pyrshah jong me. Hallelujah. Ba mynta wan, mynta ka dei ka bneng wan hiar. Ka jingduwai ka long shabi ban kad ïa ka bneng. Ki apostol ka bneng ki duwai. La kad ïa ka bneng. Praise the Lord. Mynsiem u hiar. U Jisu ha ka wah Jordan katba u dang duwai, ong u Lukas, la kad ïa ka bneng. Praise the Lord. Ha ka gospel ka jong u Lukas, ka ong ka ktien jong U Blei kumne, Lukas lynnong ba 2, dkhot 21, 22. Ka la jia ruh ynda la lah pynbaptis ïa uto u paidbah baroh, bad haba la lah pynbaptis ïa u Jisu ruh, bad ba u dang duwai, ba la plie ïa ka bneng. Bad U Mynsiem Bakhuid u la hiar ha u ha ka dur met kum ka paru. Ka jingduwai ka long u shabi ban kad ïa ka bneng, ban ïohi ka jingtheh noh ka jong U Blei ïa U Mynsiem Bakhuid. Praise the Lord. Ka don, nga sngewthuh ka don ka jingkhot sha ka jingduwai. Ka don ka jingkhot sha ka jingduwai ka ri ka jong ngi. Ki briew, to ngin nang shah shuwa ïa ngin nang rung sha ka jingduwai. Ka la don ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid ka ri jong ngi, don ha ka aïom kaba thymmai jong ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid. Ka dei kata pastor, kynmaw ba ïa ka ktien jong U Blei ka ong, ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da U Mynsiem jong nga, ong U Trai. Hallelujah. Kam myntoi ïa ngi ba ngin leh da ka bor ka jong ngi, kam myntoi ïa ngi ba ngin leh da ka jingstad, da ka buit briew ka jong ngi. Hynrei da U Mynsiem Bakhuid, lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingkhat ïa ka mynsiem, lyngba ka jingkylla kaba mut shisha, lyngba ka jingduwai kaba rah ïa ki kti, ong ka ktien ka jong U Blei, ngin surrender ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Ngin ïohi ba kane ka nongbah jong ngi kan long transform. Hallelujah. Amen. Ym tang kane, hynrei wat ïa ka ri ka jong ngi baroh kawei ngin ïohi ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Pastor, kaei kaban jia ne kaei kaban long ha kane ka ri ka jong ngi, Pastor? Lane kaei ka kumno ba U Mynsiem Bakhuid u la trei, mo, ha kine ki snem kiba la leit noh ne kaei kaban sa wan? Shuwa ban poi sha ka jingjia, kaei ban jia ban theh, Mr. Pastor. Nga don ha kane ka kot ka jong nga ka ban pule kane. Ka don ka kot jong nga ka jingthmu Blei ka nongbah Shillong. Blei ka plan jingthmu nongbah Shillong. Ha kane ka kot jong nga nga thoh ïa kane kawei ka jingthoh hangne. Ka jingpynbha ïa ka nongbah, kaei ka lynti ban pynbha ïa ka nongbah. Kane ka jingtheh noh ka jingpynbha ïa ka nongbah. Amen. Amen. Ban wanrah ka jingbha. Nga thoh hangne, ka jinglong jong ka saiñ hima sima, ka akor long briew man briew, ka imlang sahlang, ka jingshongkha shongman, ka ïoh ka kot. Khamtam jong U Mynsiem ha kine ki sngi ka donkam jur ka jingtheh radbah jong U Mynsiem Bakhuid. Sa shisien ha ka nongbah. Ka jingtheh jong U Mynsiem Bakhuid kan wanrah ïa ka jingkhie im thymmai hapdeng ki bangeit, ka revival hapdeng ki bangeit. Amen. Nangta ka jingtheh U Mynsiem kan pynïoh ka jingpynïoh pat ïa kaba la duh noh, kan don ka restoration. Nangta ka jingpynkylla dur thymmai, pynkylla dur ïa ki shimet, ki rympei, ïa ki balang, ïa ka nongbah, ïa ki shnong ki thaw, ka transformation. Ka jingtheh U Mynsiem kan wanrah ka jingpynkup bor, ka divine empowerment. Ka jingtheh U Mynsiem kan wanrah ka jingpynkhih ban ïalap sha ka pyrthei. Ha ka ri jong ngi ka la ju don ka jingtheh ka jong U Blei U Mynsiem Bakhuid. Sngap bha bha. Ka jingkhie im mynsiem kaba khraw ha Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi, ha u snem 1905. Sngap kane ka jingthoh kaba nga la sot, la ïoh na kawei ka jingthoh kaba ong kumne. La ñiew ïa kane ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid ha ka ri jong ngi kum kawei na ki 10 tylli ki jingkhie im mynsiem ha ka khana sah kynmaw jong ka Balang Khristan. Ka revival ha ka Ri Khasi u snem 1905. La ñiew ïa ka kum kawei na ki 10 tylli ki revival ha ka history jong ka pyrthei. Sngap bha, kaba jia u snem 1905, 1906 ri jong ngi. Nangta, balei ka jia ka revival, ka dei ka jingktah na ka jingkhie im mynsiem revival ha ri Wales, snem 1904, 1905. Hadien ba la theh U Mynsiem ha ri Wales, ha ri jong ngi ki tip ïa kata, ki duwai, ki kang, ki ïam, ba U Blei u theh U Mynsiem ha ri jong ngi ruh. U Blei u ïohi ka jingthrang snem, u theh U Mynsiem Bakhuid. Ha kata ka por, ha ka ri jong ngi don hapdeng ka jingeh, ka jingjynjar ha kata ka por. Nangta, ki ri shuh shuh. Bad ka don ka jingtheh U Mynsiem ha ka ri jong ngi, ki bna na sha ki ri lum Nagaland, na sha ri lum Mizo, ri lum Lushai, ki bna ïa ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid, ïa ka dei ngam da kynmaw katno sngi ki ïaid da ka kjat na kata ki ri lum, ki wan shane. Namar don ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid ha ka ri jong ngi. Ki wan ïaid da ka kjat, da ki wan. Nangne ka kem ding ha ki ruh. Ki leit phai sha kata ka jaka, ki rah ïa ka ding jong U Mynsiem Bakhuid sha ka jaka. Ka saphriang. Nangta jia ïa sa sha Korea, ki ong don ka revival. Don ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid ha ka ri jong, ha ka ri Khasi. Ha Korea ki ïa duwai, ki ïa kang, ki ïa ïam. Korea. Hadien kata theh sa U Mynsiem Bakhuid ha ri Korea. Ka don ka impact na ka ri jong ngi. Une u shakri jong U Blei u Donald McGavran u ong kumne. Hato ka jingkhie im mynsiem ha ri Wales, lane ka revival ha ri Wales, kam shym la long ka daw jong ka jingkhie im mynsiem ha ka Ri Lum Khasi ha Assam, namar ha kata ka por ha Assam, ha kata ka por. Bad hato ka khubor jong ka jingkhie im mynsiem ha ri Khasi kam shym la long ka nongai ding ïa ka jingkhie im mynsiem ha Korea? Nangne mo sha Korea. Nangne sha Korea, nangne sha Ri Lum Mizo Naga. Nangta ki bja, 100 snem hadien jong kane ka jingkhie im mynsiem, ka la pynkhih ïa ka balang hangne ri jong ngi ban kang sha U Blei, ban trei pat sa shisien. U Blei u la jubab shisha da kaba theh U Mynsiem Bakhuid ha Mairang ha u snem 2006, sngap bniah. Bad ka por kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, hynrei namar ka jingbymlah sharai katkum ka ktien jong U Blei, ka dei ka jingkhih mynsiem ka neh tang katto ne ba. Ym lah sharai kum ktien jong U Blei. Sa poi sha ka phang, Pastor. U Blei u kwah ban theh biang U Mynsiem Bakhuid ha ka ri ka jong ngi. Bad mynta u khot ïa ki briew ha ka ri jong ngi, ym dei tang ïa kawei ka balang. Ngam ong kyrteng ïa no, hynrei u khot ïa ka baroh ka met jong U Khrist. Ki briew la khot ïa ka kyrteng jong U Trai, Pastor, sha ka jingduwai. Don kiba ïohsngew ki rung sha ka jingduwai mynta. Ki kang, ki ïam, ki duwai. Ka don ka jingkyrhuh slap. Ka sa don ka jingtheh la lap ba ba katto. Ka don ka jingkyrhuh slap, Pastor. Jingjaw jingisynei la ju mad. Te u lok ba ngi kyrpad. Ym dei shuh mano mano. Jingjaw jingisynei la jaw. Hangto khyndiat, hangto khyndiat, jingïaseng convention, jingïaseng revival, jingïaseng seminar, jingïaseng Holy Spirit conference. La jaw. Hynrei ki kwah tang jingjaw hi balang jong phi ne kwah u lok ba, ba radbah na ka jingtheh radbah U Mynsiem Bakhuid. Kaei ka jingmih? Ka jingmih na ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid. Ngi ïakren mynne. U Joel u ong, haba yn theh U Mynsiem Bakhuid, ong ka Baibl, ki khun jong phi kin ïathuh lypa. Ki tymmen kin phohsniew. Samla kin ïohi jingthoh. Nangta halor ki shakri jong nga sha ban theh U Mynsiem Bakhuid bad kin ïathuh lypa. Shisha la theh U Mynsiem Bakhuid, ngi kynmaw. Ha ïing jong Cornelius, u Cornelius u dei u Gentile. U dei u colonist, u nongkurup jaka, sipai Rom. U sah ha Kaisaria. Hynrei une u briew, namar don jingtheh Mynsiem Bakhuid ha ka, ha ka ri Israel ha kata ka por, ha Jerusalem, ba ka seng saphriang ka jingtrei U Blei, utu u briew Kornelius, sipai Rom, u nongwei, u wad Blei. Ne wad Blei jia u leit ha ka jingïaseng jong ki niam Jews, no ko. Ai jingïakhun, ki ong ai jingisynei shibaduk, la ai jingisynei shibaduk. Nangta ong duwai la shi sngi, u la duwai shi sngi. U la leh lut. Bapli. U la ïoh jingïakhun niam, te ym pat ïoh jingpynïaid bad ïa wad jingtrei. Don ki briew ba kwah kylla ba mut ki leit sha ki niam. Ki ong bam sakramen. La bam. Ai jingisynei ba la ai. Kam don jingtrei ba. Kam don jingtrei ba. Don jingtrei ba. Duwai la duwai te la sien shi sngi la duwai la sien. Hallelujah. Seng duwai la la la. Long kum Kornelius. Re jingpynim pat ïoh jingtrei Mynsiem Bakhuid pat ma. Hynrei jia une u mut u briew wad Blei. U dang duwai u sngi. Petros u sngi dang don jingduwai ka jaka. U dang thngan ja, ki dang ïa pynkhreh jingbam ïa u, u kiew sha ka jrong kata ka ïing u dang duwai. Kat nang duwai ïoh jingthoh paw. Ka jingthoh paw ka thuh ba leit sha u Kornelius. Ynda wan u Kornelius, u Kornelius u la lum lang ki kur ki jait baroh. Paralok parajor. Bad mar shu leit u Petros u ïalap u ong, sngewthuh U Blei um dei ban ïoh sha na khmat. U sdang ban ïalap. Ba kane kawei ka jingïaseng kaba khraw, Pastor. Hallelujah. Kane ka jingïaseng kaba khraw. Ngi kwah ban ïohi kum kane ka jait jingïaseng revival. Praise the Lord. Jingïaseng jingtheh Mynsiem Bakhuid. Sngap ko ka Baibl kumne. Kam Apostol 10 lynnong 44. Katba u Petros u dang kren ïa kane ka ktien. Katba u Petros u dang kren ïa kane ka ktien. Kaba mut um pat kut, Pastor. Pat kut ai tir. Katba u dang kren u Mynsiem Bakhuid u la hap ha kita baroh kiba la ïohsngew ïa ka ktien. Hallelujah. Praise the Lord. Dang kren pat kut ai tir. Nongkam pat ai tir. Hangne don shibun ki jait briew kum Kornelius ki donkam ïa ka revival. Ki donkam ïa ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Ki la sngewkyndit namar ba ki Jentil la theh ïa ka jingai Mynsiem Bakhuid. La theh ïa ka jingai Mynsiem Bakhuid namar ba ki la ïohsngew ba ki ïakren da ki thylliej bad ki ïa pynkhraw ïa U Blei. Ki ïakren thylliej bad ki ïa praise and worship, ki ïa pynkhraw. Oh, ki ïa duwai ki thylliej bad thymmai, ki ïa pynkhraw ïa U Blei. Shakatarama shiketalama yande. Okay, rwai. Bad nangta ki rwai ïa U Blei. Nangta kiba jia u Petros u ong, don mano mano ba lah ban adong ïa ka um kat ban pynbaptisma, kiba la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Te la hukum ban pynbaptis ïa ka kyrteng Jisu. Nangta sngap namar ngi kren ïa kiba jia ba theh Mynsiem Bakhuid. Hangne ki pynkhraw ïa U Blei, ki kren thylliej thymmai. Nangta katu phi kylli ma phi mynne, Pastor, ka ha ka nongbah Ephesus, haba u la hiar Mynsiem Bakhuid. La pynbaptisma sa shisien ïa ki. Ha, la pynbaptis ïa ki nangta sa shisien. Sa shisien. Pynbaptis arsien nangne. Hallelujah. Pynbaptis arsien namar katu kaba ki pyndep ki briew kiba kim pat shym la sngewthuh sha ka jingkylla mut ka jingaiti sha U Trai Jisu nangta. Ngin pule Kam Apostol 19 ka dkhot kaba 6. Te ynda u Paul u la buh kti ha ki, u Mynsiem Bakhuid u la wan ha ki, bad ki la ïakren da ki thylliej, bad ki la ïathuh lypa. Hallelujah. Ka jingduwai ki bad ki thylliej ka dei ka jingkhang ban rung sha kiwei pat ki jingai ka jong u Mynsiem Bakhuid. Praise God. Ka jingduwai ki thylliej ka dei ka lynti ban rung sha kiwei pat ki jingai ka jong u Mynsiem Bakhuid, ba ki la ïakren da ki thylliej bad ki la ïathuh lypa. Kaei kaban jia ban theh Mynsiem Bakhuid, ong ka Baibl? Kin ïohi jingthoh paw, kin ïathuh lypa. Hallelujah. Praise the Lord. Kin phohsniew, kin phohsniew. Kin ïohi jingthoh paw. Hallelujah. Kata dei kaei kaban jia haba yn theh ïa u Mynsiem, kin don ka jingai ka jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ka jingpynpaw. Haba yn theh Mynsiem Bakhuid, ki gift, ki revelation, ki manifestation, ka jingai, ka jingpynpaw ka jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. La theh, haba yn theh Mynsiem Bakhuid, theh ryngkat bad ka jingai. Kine ki jingtheh Mynsiem Bakhuid, Pastor, kan wan tang ha ki Khristan ne kan wan ha ki bym dei Khristan ruh ne? Phi, lada ngim pat pdiang U Trai, ngim pat pdiang U Jisu Khrist, ngin ym mad ba ka jingtheh ïa u Mynsiem Bakhuid ba ka kren ka jing ïa u Mynsiem ban pyndap ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Mynta ka case ba ka long ne, Pastor, kum ka hi Kornelius. Kito kim pat dei ki Khristan, pat dei. Tangba ki la thrang. Tangba kiba jia, sngap, kat u Petros dang ïa. Ngim tip kumno mo. Hangto ka thoh lyngkot ka jingïalap jong u. Lehse phin pule tang 5, 10 minit la dep, 10 minit, 10 minit bym por jingïalap Petros. Ngam tip kaei ka mo ka content ka message jong u, ka jingïalap bym. Bad kita kiba ngeit ïa u Jisu ban ïoh jingim, bad kan jia ba u Mynsiem Bakhuid kyrpad u Jisu ban im, ki sngap kumta bad jia u ha ka dohnud ki la nang duwai, ki la nang khot kyrpad, ki la plie wang, bad u Jisu u ïa ka jingthrang jong ki, ki la thrang, ki la sliang, bad hangto ba shong ki la pdiang ïa u Jisu Khrist. Ngi ki la thrang, bad ma don ka jingïaseng ki briew em. Ngi ma ban limit ka jingtrei jong u. Ka jingtrei ma. U la pynkynduh u Mynsiem Bakhuid ha tu jaka shong, u la trei, u la pynkha thymmai ki, ki la pdiang ïa u Jisu Khrist. Bad mynta ki la thrang palat bad gospel, bad Jisu u la pdiang, pdiang sa bad Mynsiem Bakhuid hangto. Kren thylliej u thymmai, ym lah ban limit ka jingtrei jong U Blei. Donkam ka long ban pdiang sha U Jisu Khrist, kylla ka bamut, pdiang ka gospel, pdiang ka ktien jong U Blei. Bad U Mynsiem Bakhuid un trei. Hallelujah. Hallelujah. Te mynta haba ngi kren kane, yn thiah U Mynsiem Bakhuid ryngkat bad kane ka jingai ka jingpynpaw ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka jingïathuhlypa ka Baibl, kren kylli bathymmai ka ktien jong U Trai. Nangta ka jingithuhpaw ka jingphohsniew. Ngin ïa kren kane ani pastor. Ha ka ri jong ngi la don mynne ngi kren ka revival ar jan ri no. La thiah U Mynsiem. Ka revival ki skul ki jaka ïohthiah. Te ba sngap balei ka kut noh. Namar don shibun ki ïoh jingïathuhlypa. Don shibun ki ïoh jingpynpaw. Kaba ym ïadei ka ktien jong U Blei. Shah shukor. Shah shukor. Shah shukor ba. Nga ong phi ki jingïathuhlypa, ki jingai U Mynsiem Bakhuid, ki jingphohsniew, ki jingithuhpaw ki dei ban long katkum ka ktien jong U Blei. Ka don buh ka para bangeit. Ha u snem 2013 ka pdiang U Trai. Ka pdiang jingtrei U Mynsiem Bakhuid arta. Ka mad jingpynshlur shisha. Ba kam pat nang pule Baibl kata ka para. Hynrei kaba lyngngoh ka ïoh jingithuhpaw, kiba bun, kiba don ha ka Baibl ha ka ktien jong U Blei. Kam pat nang pule Baibl. Ki jingpynpaw kaba ka ïoh ma ka kaba don ha Baibl suda. Nga dang ïa sngi ïalam sha ka shnong, ïa ai testimony te ka para. Ïa kata ka jingpynpaw. Ka dang jingpynpaw nga ïoh khubor, ba ka dei ba don kita jingpynpaw, ka jingithuhpaw shi. Shaphang ka jingput ïa ki turoi ban pyllait ïa ki mynsiem na. Nangta phi pastor. Nangta kawei ka shnong kaba ngi trei gospel ngi hangtei harum jong kaba, harum jong Pyrshah shnong Mawpran don ngi para bangeit, para bangeit. Hato ka balang. Kata i wan ji Khasi, haba la theh U Mynsiem Bakhuid ta ka jong tijai u. Ha kawei ka sngi la theh U Mynsiem Bakhuid ta ka jingïaseng. Nangta ka ïeng kata ka para ka mad jingïaseng ka rwai jingrwai. Kaba lyngngoh kata ka jingrwai. Ka dei na ka kitab Daniel 12. Ade. Ka rwai kitab Daniel baroh kawei ka kitab Daniel 12 lynnong. Wow. Kami da ka sur. Da dei ka pyrthei mobile ta lai record ni pastor. Ade. Ka dang wan ji Khasi hynrei ka ïoh jingrwai jong ka jingïathuhlypa na kitab Daniel. Hallelujah. Wow, praise. Nangta ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid, ki jingïathuhlypa, ki jingphohsniew ki ïadei ne em bad ka ktien ka jong U Blei. Sha pastor ngi kren kane. Nga kane ka sngi nga poi ka ïing wi kong em. Ki don shibun kiba wan, don jingpynpaw kumta, don jingïathuhlypa kumta, kiba da ka jingmyntan balang i, ïa, i kong. Jingbalang ji. Hynrei mynsiem don jingshai. Ki wan ai jingïathuhlypa te ong U Blei ïa nga kren ïa i ba ki kren man ka por ba u ong U Blei kumta, u ong kumta. Hynrei ïa nga u khlem kren. Jai u. Ba itai kong ki wan ki bidum ta ki kren ha ki jingpynpaw ki ong ïa i jingïathuhlypa U Blei ong wan jingïaseng bad ngi, rung balang bad ngi. Sarwan bas. Ki ai jingïathuhlypa kumta. Hynrei me ïa ngam don jingsuk, ngam don jingïalam. Hynrei nga da leit poi rung balang, ki balang mynta ka balang bym don jing. Kaba nga khlem ïoh jingïathuhlypa. Khlem ai prophecy nga suk, mynsiem nga san, nga tau Trai. Trai, nga ong phi ki jingai jong U Mynsiem ki dei na ka, ki jingai mynsiem na ka personal benefit. Ban draw ka attention sha ngi. Na ka jingmyntoi jong ngi. Ban ïathuhlypa na ka jingmyntoi ban ïoh pisa, ban ïoh tyngka. Kata ruh. Bad ka jingïathuhlypa, ka jingpynpaw ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingphohsniew ki dei ban ïadei bad kum ka ktien ka jong U Blei. Phi pastor, haba ngi ïa phi ïa pule ka ktien jong U Blei ka dei ka jingïohi jong Esekiel. Sambai kane. Esekiel 47. Ngi ïohi kata ka um ba phi na ka temple. Ba ka don ka bun jingmut hangto bad kawei ka um ha ka Baibl ka kren bun sien Mynsiem Bakhuid. Ba la ïalam Esekiel ha ka 1000 pruh tho, ka poi marsala, hajar pruh, ka kosi, hajar pruh, ka sengkai, hajar pruh, ka um ba nga mah mania. So, kane dei ka level jong ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Nga shu kren, da wan Mynsiem Bakhuid, ba nyngkong, pynkynduh ka pyrthei jong ka pop, oh, kan shah dei. Ba ngi pdiang pynkynduh Mynsiem Bakhuid, ngi klam ngi ïam, Mynsiem Bakhuid ka wanrah ïa ka jingpynim, ïoh jingpynim. Kaba ar, ka level ba ar khohsiew. Jingduwai. Ka kren ïa ka jingim jong ka jingduwai. Ban pynrit, ban pyndem ha khmat jong U Trai. Level ba ar jingïalam Mynsiem Bakhuid. Kaba lai ka syngkai ka kren ïa ka bor. U Blei u ong ngan slot ïa ka syngkai jong ki syiem. Ka syngkai ka kren ïa ka bor. Ka jingpynkup bor. Ka level kaba saw, u ong ka um ba ngam lah ïaid. Ha ka um ba ngam lah ïaid, uba nang ban jingïohi jong. Kane dei ka level kaba saw jingtrei Mynsiem Bakhuid, kaba ngim ïaid sha ka doh. Ka doh, ngim ïaid sha ka doh, pastor. Ngi la ïaid Mynsiem. Mynsiem. Ngi la jingïohi Mynsiem Bakhuid. Ha ka jingpynpaw. Revelation of the Holy Spirit. Amen. Manifestation of the Holy Spirit. Baibl ka ong ïaid Mynsiem Bakhuid. Te phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. U Jisu la ïalam Mynsiem Bakhuid sha ka dkhraw. U wan phai pat ha ka bor Mynsiem Bakhuid. U shakri ha ka bor Mynsiem Bakhuid. Hynrei don ka jingmaham halor jong ka dkhraw. Ban jngi ha ka jingai ka jingpynpaw Mynsiem Bakhuid khlem ka ktien jong U Blei. Nga shu ong kumne, the word of God will teach us the art of swimming in the Holy Spirit. Ka ktien ka jong U Blei kan hikai ïa ngi Kumno ba ngin jia ha u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Don kiba la mad jingpynshlei Mynsiem Bakhuid. La theh Mynsiem Bakhuid ka jingïaseng. La mad revival. La ïa jngi ha u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ha ka jingpynpaw la ïa ngam jyllop ha ka jingtrei Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Khlem ka ktien jong U Blei, khlem poi sha ka destination. Ngin jngi ban poi sha ka thong, pastor. Ngin jngi ban poi sha ka jingthmu jong U Blei. Ka ktien jong U Blei kan hikai. Ryngkat ki briew jong U Blei kiba la san, kiba la ïaid, kiba la sharai. Ryngkat bad ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Na kata haba la theh ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka sngi Pentekost, ong ka Baibl, ki 3000 kiba la klam la pynbaptis, ong ka ktien, ki la ïaineh ha ka jinghikai jong ki apostol. Donkam ban wan sha ka jinghikai ban shah hikai. Don shibun kiba mad jingtrei Mynsiem Bakhuid, mad revival, kim pdiang ka jinghikai, ki sngew super spiritual. Sngew kin jam sia ka ngam don shu. Ngi donkam, pastor. Ka jinghikai, ka jingïasyllok, diah kpu, jingduwai. Certainly. Certainly. Hangto hadien ba ki la klam, la pynbaptis ïa ki, ki la ïaineh bad ki apostol ha ka jinghikai, jingïasyllok, diah kpu, jingduwai. Kata ka dei kaba donkam. Amen. Ka Baibl ka hikai katno tylli, pastor, ki jingai ki jong u Mynsiem Bakhuid? Khyndai tylli ki jingai ki jong u Mynsiem Bakhuid. Ba kitu ki dei ki revelation, ba ki manifestation, ki jingpynpaw jong u Mynsiem, ngin sa kren bad ka por ïa kata. Ka dei ka jingai ka jong u Mynsiem Bakhuid. Haba yn theh u Mynsiem Bakhuid, theh ka jingai ka jingpynpaw. Ki revelation, manifestation, vision, prophecy, ki jingïathuhlypa ka jingai, bad kine pat ki don ryngkat ka dei ban ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Phi kiba la mad jingtrei Mynsiem Bakhuid, leit sha ka ktien jong U Blei pule. Leit sha ki Bible study, leit sha ki jinghikai ka ktien jong U Blei. Shah ki nongsharai ban sharai. Ngin dei ban ïaid independent, ngin dei ban ïaid marwei. Ha kine ki aïom mynta don ka jingtrei revival. Don ka jingtheh biang ka jong U Blei Mynsiem, don ki samla mad jingtrei. Don ki longkmie lypa. Na pdeng jong phi don kiba mad ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Phi mad ka revival, ka jingtheh ka jong U Blei Mynsiem Bakhuid jong phi. Hallelujah. Wat ïaid marwei. Phi donkam ki nongsharai. Phi donkam ki nongktien lynti. Phi donkam ki nongsharai. Phi donkam ka jinghikai ka ktien, leit sha ki jaka kiba hikai ïa ka jingshisha jong ka Baibl. Praise the Lord. Ka ktien ka jong U Blei. Nga ainguh ïa U Blei ba ha ka Shillong ka jong ngi ka don shibun ki nonghikai bad ki nongsharai kiba katkum ka ktien ka jong U Blei. Ba ka Baibl ka ong lada kita ki nongsharai ki jong phi ki la beh noh ïa phi lane ki la kim bsa ïa phi, U Blei u ong ngan ïalam pat ïa phi sha kiwei pat kita ki nongsharai. Ba phin ym sheptieng shuh ïa kaba phi, phin ym long shuh kiba kyrduh, hynrei phin long kiba la kyrkhu. Bad nga ngeit U Blei un ïalam ïa phi sha kita ki nongsharai ïa kaba un ïalam bad ba phi phin ïoh ïa ka jinghikai bad ïa ka jingïalam. Amen. Pastor, lada phi ong ïa kata, nga ainguh U Blei ba ïalam. U Jisu dei u leit tour, ka mission tour ka long ka jaka. Gospel Mathaios 9 lynnong. Te wan phai u ong ïa ki synran, kane ka jingot ka bun shisha. Ki nongtrei khyndiat. Nangta u la ïohi ba u la sngewsynei ki long kum ki langbrot bym don nongsharai. U pait nang Israel u long kum langbrot bym don nongsharai. Kiba sakma, la shah hara, shah pynjot, shah pynsakma. Bad u ong duwai sha U Trai ka jingot, ba un phah ma ki nongtrei sha ka jingot. Nangta jia ïa u Jeremiah lynnong ba 3 ka dkhot kaba 15 lynnong. Ba ngan ai ïa phi ki nongap langbrot kiba katkum ka dohnud jong nga. Kiban bsa ïa phi da ka jingtip bad da ka jingshemphang. Amen. Ngi donkam ïa ki pastor nongsharai, ha ka pastoral team. Ki nongsharai kiba kum ka dohnud jong U Trai. Kiban sharai da ka jingtip ïa ka ktien jong U Blei. Kiban sharai da ka jingshemphang, understanding. Ngi donkam ïa kata, pastor. Nga donkam, phi donkam ki nongsharai baroh. Ba ngi lah ban sharai bad kine kiba mad jingtrei, leit sha ki nongsharai. Ki lah ban sharai. Jeremiah 23 ruh, pastor, kynmaw, dkhot ba 4 ka ong ba ngan buh ki nongsharai halor jong ki, kiban bsa ïa ki, te kin ym sheptieng shuh lymne khawei, lymne kin ym duna kawei ruh, ong U Trai. Nga ngeit U Trai u la pynkhreh lypa ki nongsharai kiba dei katkum ka ktien ka jong U Blei ban sharai ïa ki mynsiem ki jong phi. Don ar ngut ki nongsharai, U Jisu u ong nga long nongap langbrot uba shisha, u long nongap langbrot uba bha. Ka daw ngi hap peit ki dei ne kim dei ki nongsharai katkum ka ktien ka jong U Blei. Ngi kren ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid. Ka revival ngi ong. Ka ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingsharai. Ka revival ka donkam palat ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingsharai. Ka dei. Ki nongsharai sharai bad katkum ka ktien jong U Blei. Ka don ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid te ha ka ri jong ngi. Donkam bad ka jingsharai. Ka dei. Bad ka ktien jong U Blei. U Jisu Khrist 3 snem tang u train ïa kito ki synran jong u. Namar ka revival ka sa jia. Namar ka jingtheh U Mynsiem Bakhuid. Hadien ba la theh U Mynsiem, 3000 ki wan kylla bad pynbaptis ïa ki. 120 ngut ki la don lypa ki nongsharai. 120 ngut. Haleluya. Ngi kita kitu ba don lang nga ngeit ïa tu ka kamra ba. Ar shi kiwei kiwei ba ki don shi, don shibun kiwei ba. 500 ngut hadien. 500 kiwei ïoh Trai Jisu kiwei ki nang don shibun. Ha kata ka por kiba ïatrei lang ïa kata ka jingot kaba khraw. Jisu u la long ba stad ba la ïohi lypa ban pynkhreh. Ka jingthei Mynsiem Bakhuid la pynkhreh U Trai mynta kylleng ka jaka. Amen. Ïa ngin ïatrei lang na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Amen. Don ka jingkyrhuh slap jong ka revival ha ka ri jong ngi. Ki balang Khristan to ngin kup shatri u slap online na ki balang jong ngi. Ba nga sngew ïa kane kawei ba phi ruh phin long ba la shah kyntait. Amen. Phi ruh phi don bynta lang ha kane ka jingtrei ka jong Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Bad ka dei kata pdiang ïa Mynsiem Bakhuid, pdiang ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Pynrit ïa lade ha ki nongsharai kiba shisha katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit phin san, bad nga ngeit phin long ka jingkyrkhu ïa lade, phin long jingkyrkhu ïa ka ïing, phin long jingkyrkhu ïa kane ka nongbah, bad phin long ka jingkyrkhu ïa ka hima ka jong U Blei baroh kawei. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Trai u la khot ïa ngi ban long jingkyrkhu. Amen. Amen. Ngin ïa duwai ïa kane ka sngi, nga khot ïa baroh ki briew jong U Blei, ki nongsharai, ki shakri jong U Blei, ki nongïalap. Nga khot ïa phi baroh ki briew ka jong U Trai kiba don kylleng ka jaka, kiba ngeit, kiba la khot kane U Trai, kiba pat mad jingtrei Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba thrang sliang. Ka don ka jingkyrhuh slap, don ka jingthei ka jong Mynsiem Bakhuid. Ngin ïa duwai ïa kane ka sngi mynta, dem khohsiew duwai ïa ma khmat. Ngin ïa duwai lang bad ngi ïa kane ka sngi mynta. Trai ba kyrpad Blei jong Oh, shisha ko Trai. Hallelujah. Nga bai pastor ban Trai, ai ngo, ai ngo. Kane ka studio ko Trai ngi. Ïa ma ki sngi kiba khadduh. Hallelujah, kane ki sngi. Ïa ka bynta ïa u Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Theh noh Trai. Ïa u lambah jong ka jingkyrkhu. Theh noh Trai. Ïa u lambah ba khadduh ko Trai. Ïa u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai Blei jong nga. Sha ki briew jong me ko Trai. A Blei jong nga, sha ki pastor, sha ki evangelist ko Trai, a Blei, sha ki briew jong me, ki shakri jong me ko Trai. Ha ka fivefold ministry ko Trai. Ki shakri me ko Trai, ki balang baroh ko Trai. Theh Mynsiem Bakhuid a Blei jong nga. Kane ka theh Mynsiem Bakhuid, kane ka jingpynpaw, kane ka jingpynpaw Mynsiem Bakhuid. Kane ka jingai jingpynpaw Mynsiem Bakhuid. Ngin rung sha ka aïom kaba thymmai jong ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Ngin rung sha ka aïom kaba thymmai jong ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Don ka jingtrei Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Don ka jingtrei Mynsiem Bakhuid ha ka ïing ka sem jong phi. Don ka revival ha ka balang ka jong phi. Don ka jingpynthymmai. Don ka jingpynkupbor. Don ka jingai Mynsiem Bakhuid jong phi. Mynta kumne release noh ïa ka jingai Mynsiem Bakhuid, ïa ka jingpynpaw Mynsiem Bakhuid, ïa ka ding Mynsiem Bakhuid, ïa ka revival kaba khraw, ïa ka jingim jong phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Don ka bor jong U Trai, don ka jingtrei kaba bha jong Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ngi kam kynti ïa kane ka ri sha ka jingtrei. Ngi kam kynti ïa kane ka ri sha ka jingtrei. Ai ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Ai ka revival ko Trai. Don ko Trai Blei jong nga. Kiba thymmai kiba khraw kiba met ko Trai. Blei jong nga, rosha. Kane ka aïom ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Ka jingtrei kaba thymmai ka jong U Trai. Hallelujah. Kan jia ka jingim jong phi, kan jia ka ïing ka sem jong phi, kan jia ka shnong ka jong phi, kan jia ka balang ba sharai kaba phi don. Kan impact ïa ka shnong ka thaw, ka ri ka jaitbynriew, ka nongbah, ka jylla Meghalaya baroh kawei, ka district. Ka impact kan par ka jingtrei sha ki skul, sha ki college. Kan par ka jingtrei Mynsiem Bakhuid sha ki jaka trei kam sorkar, sha ki ïew, sha ki bot, sha ki kali, sha ki surok shnong, sha ki dong ki lad. Hallelujah. Bad kine ki briew jong U Blei, ki revivalist, ki briew jong ka ding ba ïalam ïa ka gospel ha ki bos, ki kali, ki jaka ïew, ki kam bah, ki dakhla, kin shakri ha ki hospital, lada ban duwai. Ïa kiba pang ba shitom, kane ka jingtrei ka jong U Trai. Kane ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Ba Trai ki angel ki mynsiem ba shakri, kiban assist, kiban ïatrei lang. A Blei, namar kane ka jingtrei kaba radbah ka jong Mynsiem Bakhuid ha ka nongbah, ka jylla, ka ri jong ngi. Kine kiwei ki jaitbynriew ko Trai, kane ka nongbah kiba mane kiwei ki blei, kin ïohi ka burom jong U Trai. Ka nongbah, ka ri, ka jylla, hallelujah. Kin ïohi ba kin dem khrop ha khmat jong kiba kum u Cornelius ha ka nongbah jong ngi. Kin shem ïa U Trai, hallelujah. Kin wan sha ka jingngeit ko Trai. Don ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Don ka jingtrei kaba radbah ka jong U Trai, hallelujah. Ura ba shakara bai. Ha kine ki khyndiat sngi kaba ngan ïa jingduwai, nga ïohi ha ki kamra duwai ki don shibun ki ïing jingduwai, ki don shibun ki kamra duwai, ki don shibun ki balang kiba duwai. Bad ha kata ka jingduwai ka don ka jingtrei Mynsiem Bakhuid. Bad don ki kamra don ka ding jong Mynsiem Bakhuid ka meh ka khlang, nga ïohi kata ka jingïohi. Bad ynda la pynkhih ki briew na ki kamra kin mih sha ki dong ki lad ki jaka ban ïalap ïa ka gospel. Bad ka don ka U Blei u phah ka kynhun bah ki angel ban ïatrei ryngkat bad ki. Ha ki surok ki dong ki lad ba ka don ka jingtrei, phi kiba la don ha ki kamra jong ka jingrwai, u mynsiem ban ïalam. Ryngkat ka jingsharai ki pastor nongsharai, wat ïa independent wei marwei, ïa ryngkat bad ki pastor ki nongsharai. Ka kam jong me kan ïa shaphrang, ka don ka jingtrei ban tei ïa ka hima jong U Trai, ban jop ki mynsiem. Kin don shibun ki briew ban kylla bamut. Kane ka jingtrei Mynsiem Bakhuid, ka wah jong Mynsiem Bakhuid ka mih na ka temple ïa u Esekiel. Ka tuid, haleluya. Shano shuh ba ka tuid ka wanrah jingim, haleluya. U ong nga ïohi ka dei kawei ka liang, kawei liang ki don ki nongnoh jar, ki don ki dohkha ha kata ka wah kaba tuid. Ki don ki dohkha ba ki nongbret jar, ki bret ki dohkha la ki jait ki jait, haleluya. Ka dohkha, U Jisu u ong, khot ïa phi, phin long ki nongtong briew. Phin long ki nong ban bret ïa ka jar jong ka gospel. Ha kaba sleh Mynsiem Bakhuid ban bret ïa ka jar, ban pynngat ki dohkha la ki jait ki jait. Ki jaitbynriew Khasi, ki jaitbynriew Garo, ki jaitbynriew Meitei, ki jaitbynriew Bengali, ki jaitbynriew Marwari, ki jaitbynriew baroh, Punjabi, nongbah kin shem ïa U Trai. Amen. Ka jingtrei Mynsiem, don ka jingtrei ka jong Mynsiem Bakhuid, haleluya. Ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Ngi ainguh ïa U Blei ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïohsngew. Bad ym tang ba ngin long ki nongïohsngew, hynrei ki nongpdiang ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ki nongleh ruh ïa ka, ba ngi ngeit ba khyndiat sngi nangne ngin ïohi ka jingtheh kaba khraw, ka jingpynkhih U Blei, un phah ïa ka ding ka jong U Mynsiem. Kin mih kita ki thylliej ding na ka khlieh ka jong ki, kin ïaid ha ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, pynkhreh lypa ïa kata ka jingtrei. Pynkhreh lypa la ka jong ka dohnud ka jong phi, U Trai un leh kata. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Khublei shibun, Pastor. Amen. Haleluya.